Ngin Biang Phai siya ka program Health Essentials. Ka program ka juwan la siya ya ki jingya kren bat ki jing tip siya halor ki phang ba phera phel ki be bat ka ko kya. Kublaya pi baro ni wanla mi pi shakani ka program Health Essentials na Dudoshan Kendra Shillong. Hakani ka program nginya crunch phang halor ka Skul Ngin Phai Biang hakani ka por COVID-19. Te hakani ka program lai shimenta ba ikong flourish lingdo ibade I program officer adolescent health NHM but ikong Jennifer J Sinram state gender community mobilizer media coordinator SSA Meghalaya Shillong. Kini ki arngut kin batay bat pinsung thu ingi halor kaphang Skul Ngin Phai Biang hakani ka por COVID-19 but balay kalong ka badon kam ingi bangin bot iki COVID protocol hakijaka puli hakum kani ka por. Ti shwa bangin stang ni ka program ngin Phai kin dia check ni gijing pin bana. Your child is going back to school, so it's important to review ways to keep them safe. Keeping clean is only one part of the solution. Encourage your child to ask questions and express their feelings. Be patient and make learning about safety fun. Remind your child to be considerate of others who may be sick. Parents are an important part of keeping the virus from spreading in schools, so make sure you actively maintain close contacts with your school. Stay informed to make certain the information you share is correct. Discover ways you can support school safety efforts. Keep monitoring your child's health. If there are symptoms, tell their teacher right away. Avoid contact with others and go see a doctor. Make sure your child knows to tell you or another adult if they don't feel well. Together, we can make going back to school healthy and safe. Kublay pi parlok ni wan lambiang ni pi shakani ka program Health Essentials but ikong flourish lingdo but ikong Jenny Sinram ki blai shimata hakani ka program kublay shibun kong lingdo but kong Sinram pa pi shimata hakani ka program ti kong Jenny ka jingkli jonga ka bani kong pi ka long ba hatu kini ki COVID case hapo jilla manta jongi nei kila kham hiar shisha se ban pleno ki school ki college manta habangi hape ki scenario ki ba manta mo kumba ka government jang ka Meghalaya education department jo kala issue ya ka notification bangin pha pleno ki school hoi haba pet ya kan ni te ngi pet na ka tu ka national survey ken kum tu ba ka Indian research of medical researchers kumba 67.6% of the Indian population has antibodies against the virus and that ki khana red ru ki long similar infection ki protected as of now. De hakini kendon ba ngia la ya rai na ka department hi de ki jinga shong discussion ba pher de bangin pleno ikini ki school tama komenta ti ngidang ong ban hapo ka class 5 te ngin pat sha ban plena mar ba kini khna kidang red palat ki pat nang mo ban maintain social distancing and in reka ujong ki kadang de ka por ka ile ka ikani ka mere ka ti kin definitely kin ya kendo iki parlok ki parjor Tiana kata daw ban avoid di kata ngile iki online classes. Nda kini ki class 6 to 8, 9 to 10 pada 11 to 12 pat. Kila la ban open no. Kanang balay ba sometimes ki kena kila jai tu ti kini bre kila kham he kila kham so thu atat.
te kila kham so tip u tahu virus ru kila ala ban avoid niki parlok parajor kila ala ban have that social distancing kila ala ban pendon kami ki mask chunki ban sanitize ki has ki kiti ki jongki man nakapor shakapor ken te dei hakani ki observation ki bangila ya shong perkhat bha bangin ya perkhat no ban play ki school ki jongi ti kong ling do phi la ban ong e ta kandiat chapang kanika bale la de ko por ban preschool nga tharai long kombangi la I hi mo ha ka state jongi hang ni ham po megalia ro ki case ki la khamduna let no ni ki kat to kat ni ki districts mo ki badang khambon ki case na kata ka daw ka jing play lo ki school kombangi ong ba ki khana ki kham shai ki kham khia compare bat ki rang ba mo ki bla bon ki jing pang ki jing kreu bat kumta nga tharai ka long hi ka ba shngan bagi khana school kin le school han re kim de ban klet pat ki to ki lightly ki formula mo bagi de ban kan mau ban phong be yakamas ban sat bhai ki khti la ne sanitize ha ba phikta sha ai shiki kot la ne shiki jingkhang la ne shiki mo ki tiar kitar ki school bat bom de ban ya jan iwe han re ban bo ye to ka distance ka ban report teladang ila ban buat ikine nga try kalong sengan bat kala dei ko por bakis kena school ko bai ongkong jeni bakin yo e kata ka peer learning bakin yo e ka jingtip bat bakin dok sngotenat ban yo yaki jing hikai long baki offline no ki classes tani ke jing hikai jong ki no hikai klem da pendan kami ki kor computer lani ki internet classes ti kong Jenny kumnu pat ngin la ban pendan kam bat pen hikai bhai kini ki khna ban dengi ki mas bat pendan kam ki hapo school yagani kan ka jingkali ba kinong hikai kidiki second parents kumushi ong no ki keme ki pa ki ba ar namar ki khna school hi barbor ki ju ko ngo kinong hikai namar ki shemi kinong hikai hi kum ki role model so lada kinong hikai ki encourage ki khna ki बताइए कि पेट खमी भाई की बाकिन आई कि निक जिंग ही काई कुमन डेंगी की मास डबल मास सट इकिटी की जुकी रेगुलरली मन बदब की पीरियड्स की जोंकी आई का कंता बकिन ले सट इकिटी तेनंग ता बन मेंटेन भाग सोशल डिस्टेंसिंग हपो क्लासरूम हपो हबा यंग शबार ते बनुम यलोंग ग्रुप जो की डिफरेंट टाइम बन खम पंडुना te kiti no hikai hi kan ki bala ban hikai ban ai jing hadian jong ki kemi ki pa ban ai kini ki jing nang jing tip but dei nak ding ba ka jing tre shitom jong kini ki no hikai kan ba kini ki khna ro kin sa le ya kata badai kum ka ban maintain ni kita ki SOP kita ki protocol ke bangi ong namar kini ki no hikai ki ba barbor ki guide ki mentaw dangi shemi khna re ro dangi batai mangi kemi ki pa tangin pe kai khon la jong kim ko ngo Henry sen ong hi kino hi kai te season batai kilatre kilati nama belai ki pet ki kum kita ki role model so kum ta hi kada de kino hi kai ki ba la ban ai jing hi kai khamnya kino hi kai ki de ki we hi ki bala mo ya kata ban discipline ki khna kham tam hok kan ka por dai ti kong ling do phila ban patai su halor kata long ko badan kam ko long ba let's say ki no hi kai na lor baki hikai ki khna bandang mas ke de ban pan sngo tho ro ki khna ka benefit mo ka ka jing man toy haba phideng mas bat ka jing do jing man toy ada phi khlem phong mas ti namar bala da teng kadang ka jing that kadang ka jing lasting mo kham tam ki khna badang he dang san ki kham long care free ko mangi ong kham lasting ti wat ko be pade ka bentar ro kalong ba ngatharai ki paralok ki ba shi paralok ro la se iwe ulada uwe u paralok school u khlem I kheng ukam I long responsible ani ukam kit kia bah ban rai kamas le ban phang kamas ani ban le kitu ki standard operating mo ki bangin kumnongin la ban di prevent yela de te komot u school leader lani ukhna school ngila ban ai ka school kala ban ai u kata ka responsibility kan ban yarap ke yang iwe ban sometimes kopial learning kumbangi omo kabangi ngi ngap yaki parlok jongi ro teng baki hikai yangi ti kum tangi de ban tas ngot ho ba kajing phang mas kade kabran kam namar kan ya dap ingi ban bangin yada bat yaki we bat ban yada ila dero bat hakajo ko por ngatrai nadu kikme ki paro chwa ban phai ki kon school kra de ban tan spare lupa yakane ka jing dan kam jong kamas bam de ban weng ani lek no hak tang hakapor ba phibam
ni hapor babam ro de ban maintain kata ke distance but ngatrai kata kalau biang long bangin duk kan mau kan kalau long ka jing ka new behavior change te long kum no ngin persyang bande ikini ki habits ki bathamai ki ban im da ka jing phong mas nomor kamde ba la sha disngi la like ka phong mas kene kandang ya sa sisnam sa asnam ban ngide ban penmelde ni la de ban penan kami ka mas ke kade kata po om pi kong ling do ti kumnu pat phila ban hikai ki ban pinya jangai ne iwe mo I student khamtam hapo classroom karukom shong hapo class karukom ban penbet ya kapor bam lunch mo ya kata khamtam ki khna kin kwa banya shong paramaki kimnum tre ban bam marwei ti khamtam hakum kin ki physical education classes bigila kai sports ti kumnu hakalian kata kumnu phila ban pensku thu ki ban pebut kin ki covid protocol kumba ka health department hi mo kala ai kata ka jing pentip ba ngimpat ailat bahkan dan kata ka sports activity la ni ban dan kita ki crowded activities mo te ka social distancing hi ka ban riu phet ban ni janga event wei ka de ban dan bet ngatrai kong jeni indang la ban batai company ai kane ba ki classroom ro ngim de ban ye shong bet ha ko wei ka shilan lo ha ko wei ka ben lai song wat reng de bet ban boi kane ka space nadin bat nak khamat ro de tang hang ni re wat ki basong hadin jong ki dari bandan kata ka distance ke ban riu phet riu phut bat kom jo ro ha ba ki dan ni kini ki assembly session dan ni kini ki ngila ayu I kat tu kat ni ki school mo ki ve ki banta jong kari India ro kumno ki pen hikai ki khana bakan long kum bakang ong pi ban develop ya kata ka habit ban ya jenga iwe knang bakila ban ya dai la de ban ki ve ro kum jo tengah tharai kadai it's all about ka school bakan long kata ka plan ka biang mo ban penhikai ki kena ki de ban long ki balong ready bat ki balong willing ne ki bak pediang ya ki ne ki jing peniat bathamai kan ki school bak ki college kade kata mo pi kong ling do te kong jeni pi kwa ban ong halo jo kata ngi shukwa ban benrap dian mo te kalong kum ni ken la ngi kum ki kemi ki kaparu shabangin Phai ki kun school ngi ban pen biang iki ngi ban pen sotu iki namar ka ngi ban pen sotu tau covid kendiat ban penting iki re bat ong ba ki de hi kenja ba de jingpang and it is a pandemic tingi ha ban sumare la de kanang ba ngin long kot ngin khia ba ki para ki baret du kinam ngat te kanang ba ki kin laj ba kin jingai na la ki kemi ki pa na ki yeng ki samru ngi ha ban hikai ki ba kumno kata ka social distance ban maintain ken namar ha school teng mo ka jing bon ki khna teng ka shit kum bakla ba kino hikai kim poi perkhat ndai kini khna kila lumlang kila te ban avoid ki to ka crowd ke kade ba ngiru kum ki kime ki pangi de ban shim ken kata responsibility ban instigate ban pen busu aki jimut jing perkhat jing ki ba uni jimpang udai uba kham shirkai te ban avoid ya kata tingi ha ban maintain ba ya ka social distancing ke jongi banum share thani ki tiffin ke jongi te nang ta ki khna ki de ban maintain kata kan ruput na baro saudang ki liang jong ki kama classroom ru ti no hi kai ru kin shim ya kata kin shim khia kan ni kita school ru ba ki de ban pet ba ki khna kin me mix than te nre ban pet tang ki no hi kai ru le si ki no hi kai teng ki ha ban le bam ki ha ban le ya la diru ki don kam hi ti ki ha ban appoint some monitor bade in charge haki class jong ki mo ki turu kin yarap ki daga ki turu gin pen shai kin pen batai hi kin no hi kan don ka session ken kumba mentale ngi ha kan ka education department kala kumba launch te chief minister jongi hi ya kan ka covid lesson plan ngidon nadu ka class kadon ka sub the ka syllabus jong ka class 1 to 5 kadon pada ka syllabus from 6 to 10 tekini kila for high secondary ru hadu class 12 ki cover kidon kita ki lesson plan ki bangi ong ki covid namar how to build the covid appropriate behavior mong siang ka covid appropriate behavior ya kan nga ban namar balai to maintain all the SOP kan bangin ngin la kin ban maintain ni kita te namar bag ika jingma ka bala ban one part lada ngim follow ya kini ki protocol tenga so ya hab kumba ong I kong flourish mo ba kata ka jing ong jung I ba ki diban sotho ya kata ka roof put ka distant ka diban don hakut ki jaka wat haka jaka baki yang lan lani haki jaka baki lit bar kum ki toilets ne haki jaka baki lit sakti hendrai kata ka haka classroom ka jongki ki diban maintain ya kata ka roof put khnang bakin lat na ki jing pang ki jing stom
man lai ni ki mo ki jing hadian habot Ti tang kata kong jani ko akli pi ka wei ru mo long pi try ka sngu ka ba de ne ka bam de ba mentabingi em hapo kan ka COVID-19 mo ka klamba bala sapriang kan ni jelajangi kalong ka ba de ni em ba ki school ba ki college ki de ban hikai ni ki di ban belong as part of the syllabus ya ka COVID protocol di hapo ka campus kat kum ka jing ban namar kadi ban long ka part of the syllabus namar bani kan ni ka lalong another health issue kenapa kan prepare kini ki kena ke jongi mo namar ki they are very ngindala kum ba ong dak freng if you insert in the mind of a young it will stay with them forever the once the habit had been built nara kini ki habit ki jongi shiong ki jing hikai ki jong ni ki jingle ki jongi ki rukom em ki jongi ki rukom yat ki jongi ladang ila hinadu ba ki dangren te ka khamba te ha what ha school ha college ru namar ba ki de ki jaka ki ba jing hikai ban discipline te lada insert ha ka yakini ki curriculum ha kini ki syllabus ha kani ka curriculum ka jongi hi namanta ki khna college namanta khna school ngaso ka khamde Kadai kata tai ma pimul la ki yo jing kai ba biang na school kila ban ra ya katu jing hikai sha ki wei patai tingin ya shong ha ka jing shngan tin di bangin jing shak ta tam new virus ti kongling do aku akli phi kum iben ki health department mo pitrai ba ki school kin ha kalyang jo ka jing pen khut ya ka school mo disinfect ka school da la sedang ban play biang ki kam ki di ban le ban kiar na kanika jing pen sapreng new knyang ha po school namal menta da la play kila wan ki klarung la mi nei badala khang biang ha ka lai sau budget ki hab disinfect ka school but college ti ki la lenti ki di ban le phila ban batai halor kata ya kene ka disinfect ban le disinfectants la ne ban pun khoj mo ban ensure ya kata ka covid free environment mo ha po ki campus la ne ki school ngatarai kadai ka protocol ka ba na po education ro le sikla issue ki notifications handrai kam de ka bangi ong ba ki school ki don hi la ki jong ki rai mo baki de ki school managing committee kla don ki rai kumno bakin le ikini bat hakno kurkom nomar ngia i ba bon sin hi ki school ki la penbiang lupa ya kini ki jaka sakti dan ki han besen nang ta ki don pat des kini ki kor omro ki baki hapor baki rom kin sakti but ki sanitizer kila adon haki entrance but kila adon ro ki screening mo ya kana ka temperature jang ki kena but la ensure ba khat kin phong mas ha kata ka dor long kata ki infection rate kam da klan lani kam da kam he than do kata Andre bande ikata ka disinfection ngatrai ka syong haki school namar wat ya mentar ngimla syo bande disinfection ya barak khai ki jaka menta ki yo ki hat ro la play ki office ro la play lot ti bat barak khai ngila ya mi lot komni long hakita ki kenta ki baki pelat mo ki pat ba bande bat bangin mak bande ikata ka disinfectant barabor bat ka syong etang la de ki dan ki case namar ba kanir kan kata pat devi ya ka psychological thinking jong ki kena lada ngile ya kani long kalong pen area ki mo ladi ki kini ki Henry kadai ka school managing committee hi ban decide balik si ya ki pan khana de ban pen khoj man kasni le ban le bleaching but then ya kini ki jaka ki bakham rong kami bah ki kena school ro de ban le kini ki spray mo ya kita ki ka syong ka school ban decide but kumbangi ong hi menta long ya kalong ka badan kam hado kata ba ladang ide ban maintain ha school ya ki kerteng jong ki bri berung bat bumi ki kena school bat kino hikai kumjo bat kino ki ban rong ban mi lan lamar lada dia bakumno begitu ki kelang positif hadin ngila ban le ya kata ka disinfection ka bakam he ken long ba ni pun khot ya tu ka jaka Henry ya mentahi long lada kam don kum kata history of infection tala se ka song ha school kumno ban pen khot ne ban le ka disinfectant procedure hapo ki campus la jong no kate kata pa omo pi te kong jani ha kalyang jo ka jingelum brio pat hapo ki school da la implementa ki guidelines ba pilaban ai shaka school ila kumbala issue hi ka government naga health department hi ki ki SOPs ma ba you have to maintain social distancing ka ban ruput nang ta de ba phya ban wear double mask especially le ki no hi kai ki ba kham yo vaccinated ye ki tole ki haban le da ka RT-PCR test ka ba man la ka shphosngi
and it's mandatory. Baki school kin haban follow kita, wat ki school ki colleges ru, kumbai lapan panahi di Minister Education ni jongi. Te lada mlaban bot di kita ki kendon. Te kalong ka kan ban langi la ban play school. Te kadika responsibility jong to school. Jong to management committee, jong to school ka panya hi ka tu. Baki di ban shim kya. Namar kan ni ka jingpang kam de ka jingpang ka ba kumni kumtai. Kla de ka pandemic. So ki haban take care as long as this stay. And we are living in the age of pandemic. Then along as this day, ni haban maintain ye kita ki SOP ki jongi ki bla issue ni ki health department hi kam tam physical distance is very necessary. Kumenta shubo menta ngili bo ki kon school. Te kum ki pe paru ngi ben ka responsibility ngi ben tinyan. Ai ki lat ki kna school bakin ya himarwai. Ai lat ki bakin maintain ni kata social distance. Lada ngi hi ki me ki pa ba ki no hi ngi trai kan. Te definitely ka school ro kan kata ka COVID free environment ngila ban live in kan. Ti halor kata pa phi mention chpangka vaccine mo begini hikai ki don kamban vaccinate la di la ni da kim tre khablet ka RT-PCR test nei phi try kalong shingan hi la da menta de ki school begi college ki apli but majority jong ki staff ki no hikai kim tre van vaccinate ba ki bo risk ki khna khamta mi khna ba hapo kha prasnam ti phila ban batai lor kata Hoi ngiru na government hi na po government kumbang la batay mentan mo we have issue ka ta instruction makidi ban it's a must that all the teachers kibal atin ka to mostly the teachers will be an adult above 18 years so they have to be vaccinated namar kalong ka de ka responsibility ka jongi banginum la ban spread kum bangi kum ki no hikai kali ka responsibility jong ki no hikai bakinum long kita ki ba pen spread ka jingpang te ban khnang ban ka haba ka government hi kanda issue ka no notification kala issue hi da ka jing na ka purkhan baro gindala yo ya kata ka vaccination te ka yadai ngi ka yadai ki khna school ki jongi ru ka yadai ki khon ki ti ki jongi ru hayeng asam lada hadin habot fiyo kum ka no ka jingpang ru hendri findala yo vaccinated ka jingpang ka khamduna kat kum ka jing research ka bangila yo imo hakini ki news channel barbor ki pen iya kata Tena kata kadau kitu ki school and colleges ki bam follow ki norms ki haban pentep phi shakanika department concern kan namar ki haban report dade ki khna ne dade ki no hi kai ne dade ka management jo to school namar at the end of the day kade ka health is very important kum ba ong health is well ting haban per khat lem gan ide ban don kata responsibility kum ki no hi kai ki ban shim kata jinket clear ba kilong address ya bero te khanang ban num penlong res ki wei te kang ka kentu kum ba natre ga wei ka nong tre jong ka department jong education a part of the education department and the SSA na kentu ki no hikai ya ka poru ba ki de ban shim khia ban shim ki vaccination ki jong ki khanang ba ki num dai kita ki carrier ya ki wei ba ki lat ki ne ke Bun kong jeni te kong ling do halor kata pitrai kan long kum no ba shubu mo nama ki ka kum ha kan ka por ngim la ban te pa ngi yo ngim yo positive case support ki school e ne te in the event ka new wave ne ka outbreak in an institution ha campus lada majority ki no hikai kim tre ban vaccinate but kim pad vaccinate lada ka don ka outbreak ha po ka school campus ka ka duty jo ka health department bahan hable haka bede bat ka shwa bang pois ta ka jing jong phing ko ban biang sa si sen ya ka jing don kam jong ka vaccination ani ka jing IT ka omri tangi ki no hikai hendrai ki no ki staff ani ki staff member ki ba across ka class member ki batrai ka school ula bande chokidar ula bande sweeper la bande ki to ki office administrative staff mo but barok khat nga tharai ki rangba ki bala across ka khat pass nem kidai ban shim ya ka jing kit kle ba de ka jing snow responsible model de ban ay ka injection ban yada ya de shwa bikin yada ya ki kena school ma ka e ka bang ko ban oh hang ne ka long ba ka jing yada ka kamde ya tang ki kena school ni ka jaka ba fitre ba kham tam ki ba hi na sam jong piro nga ko ban banjur ha ni ko poro ba kmi ki kparo kumjo kmi ki kparo kidai ban shim ya kani ka jing kle ba de kani ka no ka kamram ban IT ka shwai lade khnang wa phin pha ik khon jong pi school namar le se namal lada kalong jing ka ba ki bahayeng hasam bar khat kim pat IT ka te kito kila ban pha ik khon school ban dala pai ha school pa de le se kito ki khana ken ya
hak kenu ka bentar lek kala ka protokol kala ban miss bat de se kala long ka exposure mo yi bai pada ki kena kata kadau ka ji ka vaccination hi dan ka jing IT ka hi ka de ka khubor ka ba ngidei ban ya pensngau bat mengidei ban ya keren bat ngin yai keren kenang bangila ban ya daya kita ki hebrut jongi mo ki kon ki seo ki badang ret ki bampat de ka por ni ki bampat yo ya kani ketika tiban poi pat des kini ke jing keli ba pi ong balada dia ba kadan ka outbreak dan ne dia ba kidan kita ki positive cases bang ba ki no hikai dan ne long ba ki kena school hak ki campus ka department jongi ka banangkong ka ba kwa ban hikai ka long ba ngidei ban wat benya wat ita i ba de positive ia kendo ba no de but ide ban khot ban pentip ya kitu bro khot but contact tracing ka de ka kamram jongi na ke department jongi bangin wat gitu but bangin pet yaki kabar pat dia kalong ba kabar pat dia kalong ba gitu ki kena mo ki lani ki brio ki high risk contact ki om semudur inohikai ide positive even positive kamut ki kena school ki ba song bat ki ba ki ba iya terikam hatu kesngi lani lai sngi lani sau sngi kumta gitu ki por kamut la de ban pentip no wot ya gitu ki kena bat babar khot ki kena ki ba i kendo lani ki staff ki be trelang ki deban quarantine drills ngi no drills ngi le se kabaret hadu news ngi ki deban quarantine bat hadin kata ka quarantine ada kidan ki sign and symptoms ki deban le check ki deban pat test bat ada kata ka test report kalong kumno bat according ni kan dan kajing sumar mo ti ka bar kalong ka banangkong ka contact tracing ka bar ka de bakin quarantine swa bat kim de ban mi sabar kim de ban phai ki school bat bakin do monitor ya kata ka jinglong jong ko bet jong ki ada kimi ni em ki symptoms jong ka kom ka jerha ni ka jing don jing shit dei rat ki ki symptoms ki belong flu like symptoms but kom ta ki dei ban wut ban phat test nang ban yo ka jing sumar ha ka por ka babiang di kata ka dei ka protokol ka ba haduk mentang ngi bot but ngi kimi lan ti hi balada ki kena bat ki no hikai ki kena ki bot i kini ki kendon bat kino hikai kilong fully vaccinated ngatrai kanam day rek ka ba ngin ngam kami dan tiban dan kom kata ka outbreak kubli shibun al kongling do ki dehi kita ki lat jingya damu bangin hab shimya ka vaccine bangin hab but hi covid protocol ban ya shong shngan hab iwe ti parlok shwa bangin phai ban shkan ka program ngin phai kan det check ni ki jingpin bana ki balingkot
kublai phi parlok i wan lam biang phi shakani ka program health essentials be kong Jenny syndrome but di kong flourish ling do ti kong flourish shwabang in continue kan ka program mentani ng shwa ban kli phi kum ni nong train ka health department ken kum no ki kmek pa ki no hikai ki staff ki students jong ki school kin ngo tho bat tip shpang ki symptoms ki jing tho jing shit ni ki we ki health checks ban ha ban le ki students ki staff ba ki no hikai man kasni ngatarai kani hi kejuk kumbang la ong yu phi mene ba ki temperature checks mo long bangin check i temperature but ngidei ban kan mau ba sen ba uno ne kanu kena school ni ki nong trai jong ka school di kino hikai ki sngo tho ba ki don jing shit kim dei shok ban wan cha school but la di ki don kita ka symptoms ka ba ki long sngo kum ba ki flu ani ki dan kan ni ka ba yong klip mo kim dei shok ban wan kata ka dei ka ban kong but la da ki don ki ba hing hasam jong ki badan symptoms ro kim dei shok ban wan cha school ti ka ar pat dek namar ba phi kidan ki bai kidan ki khna ki ba yo ka jingpang lani kino hikai ro lani ki kino ki bam dan symptoms pat ti le se la da hayeng ki la don ki ba dan symptoms but ya la di pat de kim pen symptoms ro kim dei shuk ban wan che school kata ka de ka rule ka ban kong chwa bangin ya kran ni kata ka kumno bangin check mo ti ka ar pat de ka long ka temperature check ka ba kongsan ka bang de ban kan mau ro ka long ba kino hikai bat ki khna school ki de ban sngo tho ya ka met bat ya ka health lajong balada kisngau bat kikme ki paru ke deban long ki bapet perman bahai kini ba hakasngi baki pha school gi khon ki long kumno bat bakin monitor bat ka bakham dan kam chwa bangan krat ka long ba ngideban kan maru ban aya ki ya ki jingtip gi khana bakim deban wan school da ka kupo bathali ki deban bam bahai ki jingbam khnang bikila ban long ki balong strong mo kata ki immune system jongki bat bakin chat kin khia knang bakim long susceptible ya kino ki jingpang anginam ong tangi ko covid bai kino ki jat jingpang ro habang ikran ni ka health ke mut ngikran bai ya bar khat ki jingpang but komba phi ong mantan hi kani ki signs symptoms kim dei shok ki bathamai ya kino hikai ki school ngatrai wat na ka education department ro ha ka syllabus jong ki taki lesson plan mo la dat hikai lot ki khna school la dat hikai lot it's part of the curriculum himanta during this COVID pandemic ba ngala ju ngap ro iki khon ba ki yo iki niki information mo te ngatara iwe i no hikai imla ban pe dut ibro khot ki khna ban screen ni kata ka health conditions handai kimik pa bat ki khna ro ki de ban sngut ko i kamel ajong amar bangi play iki niki school ya ki khna ki bala class 6 above ne ta ka mot ki bala cross ya ka khat sa ni khat shipel khat we khat asnam te kila de ban song tho hi bat ban shai kani bat ka ba ar pat de kalong ba ngi de ban kan mau ba ala da ngi phong ye ka mas kadan ka protection ka ba almost 100% mo da namar kitu ki jin ha ala ni ki jing senria ni jing jin ho kila prevent ban hair ni ban spread away ti ka taro ka de ka way ka ba ayu ti ban check hi gi signs and symptoms tengam tharai sho bakan long namar bangim sha hi baki dehi ban sha ban pha school ni ki bala don jingpang lupa except let's say ki dan ki bom don science ko mangi ong an real percent ne ki brio ki biya covid kim don ni ka science and symptoms ki ya sharum sheneng long ki klan ba mo hayeng hasam ki quarantine maklaro ki kim don ni ka symptoms nakata kada kabahi bangim dei ban tangi ki symptoms handai bangin kan ma ban but ba ki protocols but bom dei ban ailat pat dekin ba ki to ki bapangkin wan chiki school ni lada ki dan bapang hayeng ro bakin wan bakin pha ki khon school Rishipun kongling do alor kata te kong Jenny ki ipat ki kendon jingya dai ngi di ban but hakapor physical education kong ki choir practice ki music band practice ni ki wiki jingya lang activities ni kum ki assemblies ha po school mo ki ban pensingan pat yang bangim num penyabit iwe kan ka jingpang komentar hi tingi pat i ngi khampat ha kita ki instruction bangin penlong gum kita ki gathering mar kum banga syong men haka sports ngim lalat bangin ya kendo bangin ya tengku bangin maintain kita ki distance mo sang nama teng kidan ki jat sports kum ki yoga ki phila ban le physical distancing and kini ki basketball kini ki volleyball ki types of games ki bandan kan kum ki cricket ki kum bagini khna ki le kai mostly ki comes tanat ki tahi ki bahab bandai tengku tekan ka social distancing hi kam da long than kat kum ka jing sngo thu ka jonga
bat kat kum ka jing UI jong kani ka sai ka mentahi hakani ka covid mo na try it's not ngim dalong advisable bangin don kita ki gatherings andre if suppose fikran menta ko ki choir ki e patte kidon ki judge bang la ong mentan ki bala ban maintain ya kata ka distance la te ke kata ka distance ka badi ban maintain kata kan ruput te ban maintain bet ya kata te it's a mass mo kumbang i hab ban follow kata strict norms tenre dang ipet pat teng teng ka jimbam biang mo te yo kum hang ni hang tayo ya la it's not advisable as of now bangin encourage dang la hi ka bakyar hadu kan da kham clear sho kan ka perthai ka mariang pila ban ong nga agree mo nga kubor ka jing ong jong ikong janiro bawat nangiro ngimpat encourage tan ya kini gi social gathering mo even lada kide ki kam sports ro kide ban long kam adkar shwa ya menta kam tami ki kena school namar ba at least mentalet ngin dia de chwa ban pet chwa komno ki jing hikai hapo ki classroom ki ya chwa tingin sia pet pat de le si hakis ngi ki ban wan komno ngin ailat pat de ya kini ki other activities mo ki ba shat peniyat hakis school bakin shim ya menta tu ngin ya pet chwa ki classes ba komno ngin pet ki classroom protocols ki school kim pat de bat ki than tak tam ka de ba patai ma phi te kong flourish ki ipat ki kendon jing ki ipat ka kila ni em kini ki students banya shimenta hakini ki shubu menta tala kham duna ki cases mo jong ko covid la kham her kindan bi ki khna ki man kwa ele kai sports te kum ki e ki no contact mo ki kind of sports pe ki la pan e shimenta po school kumba ang konjani mentan hero long kita ki sports ki belong safe mo ki ba kham duna kata ka direct contact mo bat ki para ki long kum ki ba kham kum ki cricket mo long lamar physical wang phi yang ngai iwe let's say ki la bande ki edik tu ki games ki bangim dak dan kam than ban ya tengkok te ngatarai majority ki school ki baki sports ki baki shimenta ha ki ki basketball mo ki ki volleyball dan ki football but kita ro ki dang dei hi ki ba dang restrict te ngatarai longkom bangi omentan ngan ban yang sesien wat da ki kena ki ko ban le kai ki sports ro the only thing ki baki da ban ki ban kan mal da ki ko ban le ki exercise ban kilan mat mo kide ban bot ya ki protocols ko bat ko ban kong ko ba kide ban kan ma bal se kila ban le kini ki kenja jogging mo dan kini ki yoga ki balong kila ban pania jenga iwe mo te nalor kata pak de ki dan pak de ki to ki morning walk ki ba kila ban ya step ha por bom don breu ba ki perlok jong ki ba kila ban maintain distance kita ki marathon e ro kila ban le no kila ban mare na de ko ba maintain ke distance Handai ki baik pat dia tengah tarai kompat ngempat encourage kan. Iki kena bakin si mentah swaya mentah. Ti kong jeni ha kaliang bang suktu phangi khamtam hakin ki por lunch break mo gi kena ki por bam tefin ko mala ya kran mane ken kwa hi banya shong banya bam parlok nei ti ki e ki modifications bagini ki school ki la ban le lada ki la play biang ki school ki ha ka ni ka por pandemic makim la mun chupelat la ni ki kena mun chuli bam shabar gini ki kin hab ban bu di protocol mo ti ki suggestions pla ban ai ki school authorities alor kani ya kaniru hakum ka notification hi bla issue the government ngidon kumba ka school hi kam de ban bun than ka kanta penlong school ha ka jaka ban penlong no kham bun untuk ka lunch break ye minimize no ka time mut 4 hours of penlong school ru bam shwana yeng long kitu ki gathering kom menta ban pelat break time katur de ban lunch show ni kham encourage you school ngim sha nang ta different time ngim sha show kitu na mar balai ki khna hi kidang kwa hi ban ya mix kidang kwa ki hoi ki bapli deng ka mas ki le ring ngim tip ngim la la ti ban prevent ni kita ki bro khat ka school timing hi ni la shorten out kita hi ban nador kindale school ru ki for 2 hours ki play na banta kini ki be ki khna suppose in a classroom ki den ko life homework and he jaka be kin life homework ki hable na khat san ngun na ko banta ka first hour khat san ngun na ko banta ka second hour kumta mende be kin in a group de hakani ka dur bangila ban minimize kita ki contact de hakani ka dur ngila ban kiar reu ta ka jingyo ban yakani ka knyang jingpang ko bet ke
di halor kini ki ban pensungu tu ban keren ban pensngan ki kena nei ka responsibility jo ki kmi ki pa ban keren ban pensu tu ki khun chwa bakin pha Biang ki sha school pa bakin nung tiang mungkin le ka jing long he man sim jing no responsible kata hoi halor kaniru ketika ka baningkong ka bakong santam we have to build positive approach kamut ngi di ban long kum ki kmi ki pa ngi di ban long ki hope bearing to suppose menta hayang asam ngi dan ki jing ja ke ba pher kidan mo menta kani kidan bayo ki covid cases henry kum mi ki long yeng kam tam mi ki khna jong ki long yeng ni kum kini kmi ki paru ngim dei than ban pni ki to panic attack jungi ba dala don contact la kum ni kum tai ngim dei ban show ya kato ni dei ban long cool ni dei ban pen so tho ki ka bajai jai ngim dei ban long hari kum siang kerki ya ke ber khot ban declare ban khang no tadam mi ki kamera kum balong dan sedang kan kubet mo we la wan na bar la rung se kamera som bit direct mi ban kontak ki khon ki tim yo ban pe te ngim dei ban bo than kita ki ayu te kita ki jing haka jing sir ngin le kita ki protocol ngin maintain kita ki SOP ngin haban follow kita ki protocol bal ada ka sarkar tambah henry haka por bangi follow kita ru ngin dei pade ken bangin ong ba ngin penting ngin pen sir no iki ngin ong ngin bul kata ka positive approach ki ken ni khna hi berbor ngiri ban instigate ho ngiri ban ai ka jing hikai ka de ban long ka positive mendai bangin batai menta ka long ta fan salong kum ta ni sa syasat kidan ki mi ki pama sa syasat la ka jong ki ada ka warning namar ba ki ada ka warning te hendri haja ka pa fin om tu pe khon ngi haban pa so tho ki kum ki mi ki pa dan kani ka jingpang ka long ba shir khai la ra fi yo kani ka jingpang ta kam long ka salong pin haban jingai ni me pa pi kum ka om khon ni ka ta te ngi haban so tho pi haban site ki jong pihak ban le kita ki maintain ki protocol le khoi mdei ban ya le ka ki perlok perjor mdei ban ya mare than stu sha surok sha fi ban shong ha ki yang ki sampai dekat TV ne le ka ha yang marwai instead of playing in a group kum kini ki mi ki pangi de ban penso tho ki da ka ba jai mdei bangin long kita ki bre nga da ka tin pharangi om ki panic mo every time you be in a panic mdei gam ta hendai da ka jing jai ngin ya discuss hayang asam da ka jing jai la da ngi yo kum menta ngim la ban la ngi le treman kas ngi teng ya kendo ya ki ngi long te ki primary contact ru tingum mangi ngim dei pade ba ken ni ka jing ya kendo jungi kan tak pada ki khon ki jongi ngidon ki khon ki berat ki jongi yang hasan kam dei pada kan ban pen insert ya ka jabing jongi ba nga hab jangai no ki henre jai da ka ba ong ki me jong phi dang shong menta bi bun kam ki kam office ne bun kam dong divert no ya ka main jongi khon te am dei ban insert ki ka jing tieng henre insert ka main jongi ba prevention how to protect ki pat banum yo de kini hi ki lat ki lenti ba ngi kum ki paro ngide ban le halaki yang kisam wala ngide ki no hikai wala ngide ki nong trade office wala ngide kinu ki khna school khna college ngide ban le ikini ki protocol daga ngide ban kum ki pa hi te nasrai daga jing jai daga jing pen so tho jimut daga jing bam le panic daga jing long batai divert ya main jong ki khon ki kiti hakan ni ka dor kin salong ka positive approach kin sabul halor jong ki ke but ki wan school kim wan daga jing ting kin wan daga jing wrong responsible jong ki bekin so tho we virus ba kum no ban kya ki ne respond kong jani te kong flourish ka ek advice ba pi ko ban ai ki mi pa bekin pen i ka ta ka jing support ki khon jong ki ba layat ling ba ya kan ka covid-19 ki bala adu no ki ba hing ba sam kan kum kan ka porni te ek advice ba ki mi pa ki ban ai pa ki khon jong ki ka ban kong kalong ba komban chu teng kan det ya ka jing ong jong kong jani mentan mo kum ki mi ki pa ka ban kong ka bang ide ban sim ka jing kle ban yo ka jing tip ka ba tikna amala dengi kum ki mi ki pa mo ngim tip ya ka jing shisha bat ngisngap ya ki khubor ham saya te ngide magni ki banangkong ki ban ai kata ka jing tip ko babaklai ki khon de tiladangi ai kum kita ki jing tip ko mut ki khon jong ngiru ken bot kita bat lada kin sampat de gitu jing tip ki bom de bat ki bom shisha de shaki wai de kata ka mut le sidon ki boong ngio ki campaign mo leng ba ki media ki social media bom dan kam su ban phong ma sementa
long ko mas kami harap ro long kidang dan ki badang ai kum kita ki kubor idan ki bru ki bala kham shai ro ki bakrani kum ki ni ki tin mo tina kata kada kum ki pa ngatharai ke banong ke bang ide ban sim ke jingkit kle bang ide ban yo ke jing hikai ka batikna bat kumno ngin yo kita ke jing hikai kema kadai tang long ba bang isngap ye ki doktor bat dia ki jingkran na ki health department ki bang ikran dan si dan mo bat ban buat ye kita ki aka ti ladangila ban tip ya ka basisha bat ngibut ya ka badai ngatrai ngim dan daw ro ban air ya kata ka jingpang bat ladangile ya ka bomdei bat ngi penfriang ya ka kubor bomdei kata ka dan ka jingma ki yangi mo kom ka emlang salang bat khamtam ki khana ki barang duna ka jing bujing perkhat ti ka wei ka phang ka pa phi ong ba dan ki benta mo hakani ka khlam hakani ka pojang ka khlam ki bangi isi bon ki bado ki kmi ki kpa gidang ki khana ki bayap ki bat kme bat kpa dan pada ki khana ro ki ba khlat no ki ba hayeng hasam jong ki lane ki ba le se la kam de ka covid ro kala bande ka jingpang ka bad kwei pa de bat le se kim yo shu ya ka to ka benta te ban yishim benta ha ka jing le on tap lane ban yo ban ya mo man chwa tingi de don ba khlat hayeng hasam ki para mar jang ki kor ki khang yo ban le tap ngi yo ban le bo sentil ngiyo ban pelong iki jingnya seng di henry kitu barok khai kila kala menta da jadan kum kata ngi kum kirang ba mo hayeng hasam lene ki me ki pa bat le si wat kum kin hai kai ro de ki khna kum kita ki wan skul jongi ngide ban pesngo tho ye ki bakane kade ka ba kam de ka jing sngo si ka ba phla kade ka part of life mo kade ka bangi hap ya lang ba bat kam de ka ba pher yangi bangin sngo si ro ka bat henry ngide ban pediang ya kata ka jing skosi ya kata ka jing syam lanot lani ka jing pang kumense mo ladangi syam ilangi kenduk kum kini ki jing ya kenduk ha ka jing im bat kumno pat de bangin la ban ya rap iwe lengba kini ki kam ki bangi syek le man gas ngile si ngide ban smo tho kan bagi kon jong ngide ban hikai la de ki poi kum kini le si ba ki da ban kan ma ban duai ha ka let's say kila ban sedang ban le ka ban develop ka habit let's say ban sedang lagi kerja painting ni bak namar bakin le pen kenduk perlok ro kimia bakin le skor ro kimia tikidan kata ka jing ngosi hayeng hasam dai tikila ban di navigate kila ban divert lani ban penyat ya kata ka jing ngosi jongki kila ban navigate ikash ki bai pat de ki channel ken la let's say kila ban sedang ban thoi ki poetry ni ban thoi kita ki jing ngosi jongki ka kum ki sithi bakin la ban transfer ya kata ka jing ngosi cheki bai pat de ki benta kum ong yi phi ka jing duwai ro kalong ko wai ne ka benta bat ka teng ki dan ki habits ki baki sedang ban thoi ki jing ruai ki sedang ban tem ki musical instrument no kato ki de ki kenja habits ke bangi de ban hikai ki mde bangin set ba ki kon bakin chong ngosi de bakin chia ayu ko bai pat dia kalong bangila ban pensionor ki kon jongi bakin call ki counselor ani ladangam itu ki counselor mangiro ngide ban kan ma ban kum kirang ba lani kum ki kmi pa bangin reach out mo ye kita ki nong yarap jongi ladangim la su ban ai counseling mangiro ladangi i baki kon kila ngosi kila ngolong namar kalong ka ban normal ye ki khna ki bai kendo ikani ka jing ngosi ani wat kinu ki beriro bakin long teng ki sngo tho ki sngo bakam kadang dai tu tang ko jing pho sneu la se kadan ko por ka baki sngo tho ba balai ka ni kawan jatang hayeng jongi balai ka klem le chatai lani balai kam long chkwai ka yeng la se ki kata bar ka de ka balong normal but ngimde ban sngo tho bakal ka long abnormal mo ti kadan ko por bangi i baki khna ki biak jong ba kita ka jing ngosi ki dan ro ki ba poi hadu uput ba ki kwa ban syang marwe kim kwa syu ban ye kren te kata ka de ka sign ka bangi de ban white bat bangi de ban pet ba but ngakwa ban pentip hang ne ba kadan ka number ka ba long very popular menta ka ba barak khat ngitip rot ba lada kadan kanu ka covid case to ne kanu ba ban tip covid pide ban call 14410 ne uta uwei sau uwei 14410 uwei sau uwei not dei di henry kam dei tang ko covid mo kani ka number nei lada phidan ki khon jong phi ki ba phi kwa ban ni kran bat ki counselors jongi namar ngidan hado lai phongot tam ki counselors
hakani ka 14410 ki bangila dep train ki bala yan ka training ka bala apaka kumno ban ai counseling ya ki khana rit ro wat ikirang ba ro ki ba ndei ki ba yadei bat covid tila da pikwa ban yo counseling ha ka ba yadei bat ban kumno ban ai selok ya ki brio ki balap ikijing skosi ikijing ngau dio ne ki ba khamdan kata ka anxiety ma kum kini ki por ti kamot khila ban phone ha new number bat pide ban chu ong ba ngakwa ban ikren bat i counselor kamdei ka case covid henre ka dei ka ngakwa ban chukren bat counselor bat ngin sa filter ya kani ka call bangin pha connect ya phi ki counselors ki balap ban kren ya phi lada ka dei ha kanu ka phang ka bai dei bat kata ka jing ngau si ne ya kata ka jing ngau lanot ka jing ngau thaj ka jing berkat kino ba pikwa ban ya selok khila ban kren kadi kata ba mo pi kong do ba ya hap shaba palat ha kong ka juk mentai ki khna ki ya din babun ki depression mo ti kong jani ha kata kalyang mo bo nge crunch phang ki counselors ba kila ba nyarap ki khna kum ha kan ka por pi batrin ka education department pi sngon ni ba ngi don kam shi shaban bu ki counselors support school hakum kan ka por kham tam mata asang playing school ngaso ya dei ngaso ya ha bagin don ki counselor kamde ya tang nam ta covid kumbangan chu ban rap biang kom bai ong ikong flourishment tan i counselor hi ki ban counsel namar ba om ta ya ka covid henry ya ka depression mi ki khna ba shim jin ja pitep hi bigidan kini ki child abuse and all those cases ru ngidan kam hi counselor and then adolescent changes ru ngidan kam ki counselor namar mata ka perthai ka diga ba kila aban tip niki yo jing tip niki jing niki social media ba fair te ban avoid ru ye kani ka jing yo jing tip ka bakla ki ngiru na ka department ngilaya na kapor ngilaya perkhat hi kumno bangin ya le kini counselor ida bangin ya thungno in the school level ne haki secondary level ne haki upper primary level ne ngila ekran ngi kini discussion gidan te katkum kani ka national education policy 2020 ru ya kani ru godon kata ka stress on counseling the students te hakani ru gidan ki programs mo ki school health programs ngidan goto ka mental health kitu ru ngila don ki taki school health ambassadors teachers but ki school health messengers ki kena school haki district kumba san district chung they come flourish and then ban halor ka health department nomor ngin health department mo ko baban rabi kong jeni ngi tre lang mo tigi counselor jongi na school bat kino hikai jongi ro ngila perchang ban hikai ki kumno bakin long kita ki barefoot counselors kimde e ban long ban pule ya kata ka line counseling mo anyone can be a counselor uno hikai ubasngutho ya kata ka jing ngau jongi khana ne ki samla ula ban long counselor ndai kumno ban long counselor pade kade ban dan ka training ka babiang ban yo ki jing tip batikna te kumta ngila dan ka training ikino hikai ngila dan ki counselor jongi ki ban ki program ba pher ki bale ki school visit kumjo but hakata ka dur long ya trailang hi bat ngatarai kan baha la dengi dan counselor haki school kade kata ta hakalyang jaka training pat phila ban batai khindiat kumnu kino hikai kila ban yo ya ka training haka counseling kumba ong ikong jani mentan mo haki santikli ke district ngila identify lang ba ka jingi lang ba ka education department ngila identify kita ki health ambassadors ki bale kino hikai ki ba ngila yaki jingtip ki ba pher ka bede ba ki khana samla bat kumno bakin long kita ki counselors lada kadei haka kam kajing anxiety ka stress kajing ngau dio la bandai ka kam ka bede ba ka jing he jing san la bandai ka kam jing kerni jing di mo ki jon kidang ki khana mo ki ba sedang ban kerni ki jing di secret ki jing di biri la ni kom ta kan ki jing bam duma ti kidang ki bentanga ya kata ngatarai ngindang sempor ban kren han reng la ai ya kita ki training se ki no kai la kom ba kelas sedang bat kandang yai peteng se ki de pat ki district dia kondisi pun kongdo shwabangin penkot dengan ka program ngan klis tang ka we ka jing klik kan te ki policy changes kan ki bangi habban consider ban penduna gini ki covid-19 transmission haka jing ki school bagi college haka jing ki school fi ang ki policy changes bangi di ban consider to reduce gini ki covid-19 transmissions ia kata te ngatarai ka la dan ka committee ka bakham bnia mo na ka department jong ka health
bat kumjuk ke sarkar hi ki bala ban di device mo ye kini ki policy bat di kita ki jing pen kala nomor ngila sngotho hi menta ba ngila ye keren hi barabor ba we have to adapt with this new normal mo ngila de ban pen mau ila de ba kajing kala ngide ban imbat kani kajing kala bat kumno bangin ya trailang iwe bat de se ka school hi ngatrai kala de ka porba kumo ko ang yipi na do menne kinong hikai shwa ki de ban long ki ban nongkong ban yo ik vaccination ka bar ar pa de ka long ki kmi ki pa bat ki khana school ro ki de ban yo ik jo ka jing tip bat lada kidon kata ka jing duna jong ka jing tip chapang covid-19 ro bakin yo pa de ya kita ki jing tip le se ka continuous learning mo long ka jing hikai ka ba man la ka por bakin duk kun mau ya kani ka covid-19 bat kumno ban yada bat lada ki pangro kumno bakin yo ik jing sumar bat hakajuk ko por le kumno bakila ban long kita ki balong healthy but resilient kan long ki brio ki balong klan ka bor mo khnang bakin yo ban yadai la de namar ngis ngotho hi kombangi ong ndai tang ka covid kino hi ki jing pangro jat mangawan ng health department ngako ban kenmau ba ban kenmau ki kmik pa bat khna school ro ba kidang dan sa shipeu arpeu teli ki jing pang ki ba phila ban yo lada phim long ki khna ki ba shat ki ba khia lada phim long ki ba tikna ka bam ka di lada ki habits jong pi kem long ki balong healthy mo ki jing melen ba sneu hakar yang ka bam ne hakar yang ka mental well being ro ka jo ko por ko kom perkhat perdan na kata kada ngatrai ngide ban kan maulut yaki ki badan kam naga benta ka jing ko jing khia ban ko policy hinga tharai ladang ila aswaban bot tang yaki ni ki bang ngide ban bot haswa ka covid ro kandang ya rap bat ya bor ya bang ni khon ya uni covid-19 kong jani pilaban ong halor kata shomeng pin ko dia program ya banyakan shisha ki policy kadega decision ru jungka kumpa nga benrap ya ketin jeng kong flourish ka decision hi kadega jong sarkar ki dan ki sub committee ba fair ki high level committee de ki studies ba fair ki le mo te nganda pet pede kum ka jing snu thu hi kum ka jongi ka jonga ani ka khlep mat hi kalong ba lada ngi follow hi yakini ki right protocol ki bala issue hi daga sarkar lada ngi follow hi ki policy and norms ki standard norms ki bangila ai mo menta khamtam le kini ki SOP langi follow haki school haki yang kisam ki jongi haki jing tray jing ta ki jongi haki jing let jongi shono ngin follow kini rules always wear double mask nang ta frequently hand washing lani sanitize your hand tenang ta de ka maintain physical and social distancing dakani hingin lat ye kita ki jing pang ki jongi ngin lat hingin long kita ki brig belong covid free but environment jungi ro long covid free so kini ki three messages hi ki ba long important hakan ke khlep man policy will come will change henry ladang inang sure bangin adkar la di ban follow strict kini policy hi bala issue hakan ni kapur mentahi ba kini pandemic ngasarai ngi ki kinsa perkhat hi sarkar pade ba kumnu pade ngin change ki policy na kapur shakapur te nga kentu hi barkhot kinong hikai ki pat ba ki kemi ki pa ki ba wat shakane ki ba pet yakani ka program menta ka snimo ba kum gani ka subject ba menta sngi le ba idei shisha ban maintain kata social distancing kam tam ki khna school ada ki school te kita ki hand wash jungki ide ban long frequently hand wash da ka ba use ki sanitizer da ka ba sat haki haki benta ki hand washing point ba pher bala bu da ka sarkar ba da bala bu da ki school management committees ki jongi tang ta physical and social distancing but tang kita hi ki message ba ngila ban em hakani ka covid free environment dia kublishibun kong Jenny syndrome but kong flourishing do apply shimantani ka program health essentials but nakani ka jing batay jong phiru ngila ayo ka jing sotho ka biang pha halor ka phang sha school ngin phai biang mo hakani por covid-19 te parlo ka to ngila poisha bakut jakani ka program adi daya kharman lang kani ka de dudashan kendra shillong